complaining on a fine morning like this? Why? You have wings to the Creator. Thank Him for your blessings. Hai perlok, tang ini perkat menta syapang wei kuna samla, kat kum ka jingr ke syapang ka jingrus pa, bat ka burom. Ha kami bat ka long dramatic series of event, kelai ka jing im syachang bat syapo lane upside down kum ba ang in English, hado bokot, ka po u syakalanti na ka jing im ka badon burom, bat barus pa sya ka jing im bolului. Patray sitom nakabanta kibadok na lor kibadok. Haswa kane pide ban subscribe ya ka channel chunga kiba kersyane nga perlok na ka Porsche por. Une ulong uday Saint Francis Assisi bo wat ye ki kiba syapang ka jing im mansim na ka spiritual prosperity ka jing lai lenti chung u ka ye rangkat bat ka mystical vision na uyo ya ka stigma bat ushem ya ka jing habaro gejin tau jong ble hakim mat kibriu ya Saint Francis Assisi la ka house nem she churches pa prapowe hakasnong Assisi Central jong Italy bat lapan baptis bat ai kerteng u kum ujiowan ni di Pedro di Bernardon Henry kupa jong Pedro di Bernardon bat ulong ubarus pa hakakam khayi bateng bat aneka kumba ong in English ka wealthy clothes merchants bat ka kami jong ro kalong kawan na ka takaying kasem ka badon borom ko baong in English ka Nobel family bat ka shat interest haka jingten na nagi instrument ka kerteng jong ka kami jong Francis Assisi ka de ka pika bat ka it ya ka jingtem bat ka ya ka ne ka jing it jong ka ya ka jingtem ka yarap yu kon joka ban yalam sya ka jing im na ka jinglong reunion haka spiritual kaying kasem jong Francis kalong barus pa bat kabadon borom hadu kata-kata bau kupa jong Francis ula ailat Francis ban pule ban yo e kata jing nang start bat yo e kata nam ka bat ka borom bat lokwa ro ban pendet e ka business lane ka career jong Francis bat yo Francis lapan happen san bat omdon kata jing kusla ka jing berwa namar ulong ubarus pa bat ula yo e kita kikam kibabah aga lane ban pelong ye kita ki party ki baha bat ban pong ye kita ki chan ki barem dor hadu kata bat Francis usnge wila de ba ulong kum usim namar ba ulong ubarus pa akamat jong ki parlok lane kamat jong ki kino ki ba ki ba don ga ye kata ka spa ka peu bat ulong ro we kunna uba shlor ba kata ka po Henry kine baro kim la man pegmen ya Francis hadu kata bat dong kwa syo ban pen kemen ya ka jing im jong bat ukwa ro ya ka burom kumba jolong hakita ki por pa ki breu ki kwa ya ka burom bat ban long kum sipai ban long ro kum ki klawat ya ka rilajong ban man yo ya kata ka nam ka burom ha ka we ka sngi Francis Assisi lo join kum usipai ban long utau klawat na ruslor pan yo e kata nam ka borom bat parulet ka we ka thma hapdeng ka Perusia bat ka Assisi kane ka jingele thma hapdeng jong kini ki artli kisnong namar kata ka por ka dot ka jinge clash na ka jinge kini hapdeng ka Perusia bat ka Assisi hakane ka thma la job da ka Perusia bat la yu Francis lo ye le yo bat da ka Perusia bat la sedi ka koidi Francis lo yo mat e kita ki jing sitom ha koidi bat lo stang ban perkhat kumno ban la ban le ikam shekmat ban light na kata ka koidi para ka wikasngi kupa jong ula siu da ka pisa ban pelat ya Francis Assisi kat ba udang ya na Persia sya Assisi uyo ya kata ka jing mo berkhat hapo ka jabing le na ka jing mo berkhat ban perkhat kumno ba unle khanang ba un yo ya kata ka jing im ka babha bat yo bandon kata ka jing im spiritual bat enda ulo poy kata ka snong jung uli yo pangkan san tang shuthia bat ustang contemplate lane reflect ya ka jing im ka baladep bat penbha ya ka jing im bas khaman bat hakata ka por ka don kata ka concept lane udon kata ka ims ba udon kata ka jing im syapang ka jing im mensim lane ka ba ang ka spirituality life lane ban kum
hakata kapor kajing im jung u kala bat ulas dang ban kala ulio sngawi kajing murci berkat jung u kala nakaway shakaway bat hadin katok nepor enda ulalej sha bat ulas dang ban kiar na kibriu bat ulas dang ban syong marway bat kat ba udang syong kulai uyo ip ban uway uba ubriu ubam kenyang lengkuj bat hangta uyo iyo tau briu umut ban pet no tau briu Henry ke ka ba don hapom sim jung u don kata kam sim ban yarap lem ni tau briu bat ka ba singusi bat selongo pa Francis Assisi ula kes ya yaw ne ubriu ba yo nyang lengkuj une ubriu ba yo nyang lengkuj de uba ma ba kata ka pang kalong ka ba ibit ba Henry Saint Francis Assisi uklem shapting wanda ka jing singrit ban kes ya kata ka kti jong utau briu ba bam kyang lengkuj bat kane ka jing im ba ui kendo bat une briu ba bam kyang lengkuj kalong ka wei ka ba sngolong ba kalai u bat ban ai ke jing don jing em jung u shaki baduk Henry kupa jung u la dom pemban u bat hakawi ke sngi kupa jung u la khot ya u ka personal interview la neka meeting ban pen phai no e kata ka pisa Henry ke ka bas ngalongo u Francis Assisi u la pen phai paro kita ki pisa jong pa jung u bat ka wei ka ba u le ba bat ka ba sngosi adu kata bas ngalongo ta ka ba u lawi ki jan baro bat ulong kumbaong lengkhoj bat uyaj bat ula kularo hakmat jong ki paj ba un ailot e kata jing don jing em jong o ban shekri e ki paj ba ka ba ka thim na ka min bangi yo na Francis Assisi na mar ba u hakane klimat ba u surrender la na quit e kita ki material life la na kita ki jing em ki rong pong ban shekri